Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Wjdsa District Sports Association ha ka arpulai tarik uno apra ha ka jing sakhi lang ki babun ki dikhot kala Pynkup Burom ya uba Wailadmiki Shylla Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs ka Sorkar Jilla Hamadan Kyang nang ba stadium Shwa ka jing elang wala penya daga kong rinibet patlong layo ka jing aingu na uba puramon kinjing udaloy ka ilaka jawai ka jingkren na uba EMH pasa working president ka Wjdsa ka jingray pediang Burom na u Dewi Tawan Sinna kadba uba lamad u ladu u general secretary ka Wjdsa ula ay ki kintin kublay uba EMH pasa ha ka jingkren ula kado ya ki kam kiba uba Wailadmiki Shylla ula le hapo kasnong jawai kerpang ha ka bayday bat ka Wjdsa District Sports Association kabade kasunjuk kabayeng ha ka nongrem ban kentiu ki samla ha ki kamele kai hapo ka district ulo ang baka jing shimti uba Wailadmiki Shylla ko menteri ka sorkar bade pet ya katanat kamele kai kalong ka Burom ya kasnong jawai kumju karilum jantia bat kermen ba karoy kapar ha kilang ba pher onyo ban saki ha ki por ki ba shakmat ling ba ka jing tre shitom ban ka jing start jing shampang uba Wailadmiki Shylla uba lamwan password uba mikmat ya ka Joy Urban Bank Limited ulapan pau ka jing songu ya ka jing trashtom ka Wjdsa ha kalyang ban kintiu ya ki kamele kai kumju ya uba Wailadmiki Shylla ubare unong mikmat uba don kaminsim ban tre nak banta ka baha kamyat ka imlang sa lang jong ka shnong ka thau uba Wailadmiki Shylla ha ka jingkran ulapan sngo ya ki lat jing yarap ki ba ulamang baha kerpang lingba ka tanat sports na ka banta ka Wjdsa ha ka bayday ba ka jing penbha penmiat ya ka kyang nong ba stadium kumju ya ki wei ki madan ile kai hapo ka shnong jawai ula khot la wer ya ki sinjuk ile kai ba pher hapo ka district ban wan chakmat ban bu ya ki proposal ha ka thong ka nong rem ban kan tiu ki kamele kai sports ba pher ula kenturu ya baro ki pat ba bandon ka jingetli bat ka jingetri lang dakaway ka thong khnang banla ban kentiu ki kamele kai sports hapo ka district bat ka jilla Minister yung kachinat Sports and Youth Affairs, kamjo le yung kachinat Health and Family Welfare. Takut iya uma hoping stone shooting assistant football secretary yung ka Wjdsa yang Pynkup Burom ya o Sir Wailadmiki Shylla nebenta gani ka jing achievement yung ko hayato wa gani ka Sorkar apo ka Government of Meghalaya.